Ki samla pule jong ka skul bah Regional Institute of Science and Technology, RIST, bad University of Science and Technology Meghalaya, USTM, mynta ka sngi ka 19 tarik u Naiwieng 2021, ki la pynlong ïa ka jingïakynduh lang jong ki samla Khasi ba dang wan ban pule thymmai ha katei ka skul bah, na ka bynta ban pynlong ïa ka jingithuh ithaw bad kumjuh ruh ban long kum shipara ban ïatylli ha katei ka skul bah. Ïa kane ka jingïalang kaba la tip kum ka Freshers Meet la pynlong da ka KSU RIST USTM unit. Ha katei ka jingïakynduh lang, bun na ki samla Khasi kiba leit pule ha katei ka skul bah ki la poi ha katei ka sngi bad la sakhi ruh da ka jingdon lang ki nongïalam ka KSU na ka seng kmie, ba kynthup ïa u Bah Donald V Thabah, General Secretary, samla James Hitler Mawphniang, Assistant Secretary ka seng kmie, uba dei ruh u General Secretary ka KSU North Khasi Hills District, u Bah Lambok Rymbai, Vice President ka KSU North Khasi Hills District, bad ruh kiwei kiwei pat ki nongïalam. Nalor katei ka jingïakynduh lang jong ki samla pule katei ka skul bah ha katei ka sngi, na ka liang ka KSU seng kmie ka la ïoh ruh ban pynskhem ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka KSU RIST USTM unit na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2021-22, kaba dei ruh ka unit kaba peit kyrpang ïa ka bha ka miat, ka eh ka shon jong ki samla pule ha katei ka skul bah. Bad kum ki samla Khasi, kim dei ban mad kano kano ka jingeh bad ka jingshah thombor, hynrei ba kin leit ban wad jingstad hapdeng ka jingkmen bad ka jingsuk jingsaiñ. Ha katei ka sngi, kum ka jingsngewnguh na ka liang jong ka KSU RIST USTM unit, ka la ai sngewbha ruh ïa ki nongïalam barim da ki mementos kum ka jingsah jingkynmaw halor ka jingshakri jong ki ha ka seng, ha katei ka skul bah, bad la pynphuh pynphieng ruh ïa katei ka sngi da ka jingshad, ka jingrwai, ka jingpyni riam ba la shim bynta da ki samla pule Khasi ba thymmai ha katei ka skul bah. Iwei pa iwei ka jingim ka jong ngi shimet shimet ka phalang ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Kaba mut ka rukom im, ka rukom ïaid, ka rukom ïeng ka jong nga, ka rukom pyrkhat, ka rukom pyrthei ka jong phi ka phalang ïa ka jaitbynriew Khasi. Namar ba la kyllum lang ïa ka jinglong ka jingman ka jong nga ka jong phi, ka jong baroh kiba don ha kane ka kamra bad baroh ki khun Khasi Khara hapoh ka Bri Hynñiewtrep, ka pyni ka jaitbynriew kaba long kumno. La ka dei ka jaitbynriew kaba khlaiñ, lane ka dei ka jaitbynriew kaba tlot, la ka dei ka jaitbynriew kaba shlur, lane ka dei ka jaitbynriew kaba kawei, la ka dei ka jaitbynriew kaba trei shitom, lane ka jaitbynriew kaba jaituh, kaba alia. La ka dei ka jaitbynriew kaba tylli, lane ka dei ka jaitbynriew kaba pait kaba pra. Ka rukom long ka jong nga ka jong phi ka dei ka long ka ïit ka dur khmat jong ka jaitbynriew Khasi. Balei nga kwah ban pynsngew ïa phi ïa kata? Namar haba ngi peit, ngi phai sha rum sha deng, ngi ju sngew na por sha por ba ki ong ba u Khasi um jatylli, u Khasi um don ka sap ka thong, u Khasi um don kata ka main ban ïeng ban ïaleh na ka bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Teng teng ha ka jaitbynriew ngi ju ong ba balei um leh utei. Lane nga lah ban ong kum hangne hapoh skul bah ruh, shibun lada nga dei uwei u samla Khasi, ngan ong ngam treh ban join ïa ka KSU. Ai ban join u samla cadet na mano mano. Lada nga don kano kano ka jingeh, nga don kano kano ka problem, nga sa contact u samla cadet. Kata ka dei kawei ka jinglong ka jaitbynriew ka jong ngi ka ju long. Bad nga kwah ban pynsngew ïa phi hangne ba kum kita kiei ngi dei ban pynduh pyndam noh. Namar ngi donkam ka jingïatreilang, ngi donkam ka jingïatylli ba kan don kata ka jingshong shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ni broadcasting, lada ngam bakla, ngam snem ïa u, ngam lah shuh ban kynmaw. Bad nga la ïohsngew ïa ki samla ha kata ka por, ki nongïalam ki ong ba ki bun bha ki jingeh baroh rukom ha kaba ka don kata ka discrimination lane kata ka jingshah ibeiñ jong ki paradoh parasnam. Ka don kata ka jingbym shong shngaiñ jong ki samla pule Khasi namar ka jingbun palat, ka jingleh donbor jong kiwei pat ki jaitbynriew. Kine ki long kiei kiei ki mat kiba nga sngewthuh ba ki samla Khasi ha ka jingshemphang ka jong ki, ka jingangnud ka jong ki, ka jingkwah ka jong ki, ka jingkylla, ki wan shakhmat bad ki pynïasoh bad ka KSU.